Ba ka HYC u ong ba lehse kim dei kita ki seng bhalang ki lah ban dei kita ki kynhun jong ki political parties. Nga ngan ong da kaba shai, naduh mynshuwa haduh mynta, ngan ong ba ka HITO kam dei ka seng bhalang, ka dei ka seng pynbhalang. Ba da tip shai, da mem tip, leit skul shisien, pule, da mem tip. Lada mem tip, ngan thoh mynta, ngan sa WhatsApp ïa me. Ba mem tip ruh ba kiei ki seng bhalang, ba kiei kita ki seng pressure group. Bad ngam buh ruh ka jingmaham ïa baroh kito ki political party ki ban thaw sorkar, kiba mynta kum ka HSPDP, PDF, UDP, TMC, INC, ngan ong kumne, ba ka la ïohsngew ka jingsylla, ba la don ka jingthied ïa kita ki kyrtong arngut jong ka HSPDP. Lada ka jia kumta, paidbah, ngin ïasei man man 1000, lada ki shah thied 1 klur, ngin thied 2 klur, ba ka jia. Ba la ïoh kumta, ba phin wan ïalehkai ïa ka future ka jong ngi, ïa ka bteng ka jong ngi, lada phi dei kiba shah thied, ngin thied, ba ngin thied phi. Phi wan lem paidbah. Lada ki don kiba thied ïa ka kam ka jam, kan eh ïa ba ngin thied ïa kita kiba shah thied. Ngin kren beit da kaba shai, u pyntieng ruh uto u myntri, u ong ba ngin peit, ngin phah pynlor ïa ka bor jong ka aiñ. Nga ngan ong pynheh hudud ïa ka jel. Ïoh kham ïa, ïoh pynjynjar. Ïoh mano wat pynshit, mano wat pynshit. Ym dei phi kong tear gas ki nonghikai sa shit. Ym dei phi thiah surok. Ym dei phi ïa ngi ki riew bym don kam don jam. U ong ba hana ngi la dei ki political group. Nga ngan ong hooid ngi dei ki political leader. Balei nga ong kumta? U kong ne mo ïa ka kong Angela ha tu ka por. Lada phi nud mih sha madan. Ring da la ïalap election. Kumno? Haba ka ong ka kyrteng, phi pan kwah, phi jah kwah. Ym dei u Khristan ban pynmor ïa ngi ban hem sha madan, ban pynshai paidbah, ban pyni ba kaba leh ba leh, kaba ïong kaba ïong. Ngi ïeng ha ka nongrim. Bad ba kim lah ban thied ïa ngi, ta ka daw ki mut ban pynkhame ïa u paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep. Namar ba ka Bri Hynñiewtrep, bad to tip shai Bah Prestone, ngi dang ïalap election, ngi mih pyrshah, ngi ïalap pyrshah, ba ngi ong beit ngin pynrem noh ïa kane ka sorkar nongpynïap paidbah. Ngi kren ha mynsiem ha mynsiem. Balei ngi hap ban kren kumta? Namar phi sdang ngi hap ban pynkut. Bad lada kito ki arngut kiba ngi la pynkiew, ngi nang ruh ban pynher kata ka jingmaham ym tang ïa ki, bad ïa kiwei kiwei ruh kiban shna ïa kane ka sorkar thymmai. Balei ngi la tip shai ba kito arngut kin sa wan phai, bad ki hap ruh ban wan phai. Namar ba kynmaw, shisien pyrshah kti ngi la dep vote. Sa shisien da kane ka kti ngin pyndonkam ban pura, ngin pyndonkam shuh. Namar ba ki la pynkhang hangta, ngin ai noh da ka jubab kaba biang. Bad lada ha ka 7 tarik, ha shuwa ka 7 tarik, kam don kano kano ka saiñ na kano kano ban pynneh ïa kane ka sorkar. Sa kawei ngan ong ïa phi, ïa kito ba kynthoh biang namar ba ki ong ba kata ka NPP bad kine ki bym dei kita ki seng Ri-lum. Ngi ong kumne, haba ngi ong non NPP kaba mut ngin kynthup lut ïa ka bym dei ka BJP bad NPP. Namar ba ka BJP NPP ka dei kajuh hi. Shu pynkylla. La long kumba shu tang snieh, shu la kyrteng. Ngim bieit shuh re. Kumba shu ïa mutu ngi bieit. Ki pynbieit man ka 5 snem, ngi ngop man ka 5 snem. Em, la biang. La kut, katto. Ngim